khubor napoh kata ka jylla Uttar Pradesh. Kane ka dei ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka sngi ka sngi Palei 28 tarik u bnai October u snem 2021. Une uwei u principal uba dei jong kata ka skul hapoh kata ka nongbah Mirzapur, Uttar Pradesh, une u principal u la pynshitom ïa utu uwei u khynnah klas 2 uba dakaid bha, uba la miet sa tang ka dait briew, dait para khynnah bad dait ruh ïa katto katne ngut ki nonghikai. Une u principal hadien ba la bna kumne u la pynshitom ïa utu u khynnah da kaba u rah sngewbha ïa ka kjat jong u na jrong jong kata ka building skul bad pynhap khlieh shapoh. Ba une u principal u la ong ïa utu u khynnah ba lada um pan map ïa kita ki khynnah kiwei kiwei ba kumjuh ruh ïa kita ki nonghikai kiwei kiwei kiba une u khynnah u la dait, utu u principal u ong un pynhap ïa utu u khynnah shapoh madan. Ba hadien jong jingsaphriang jong kane ka video, mynta ïa une u nonghikai la shah kem ha ki pulit jong kata ka jylla Uttar Pradesh. Bad hadien ba la shah kem ha ki pulit jong kata ka jylla Uttar Pradesh, une u nonghikai u la pynshai ha ki pulit ba um mut ban bret shisha, hynrei u shu pyntieng namar ba utu u dei u khynnah uba dakaid bha. Bad la ïathuh ruh ba ka kyrteng jong une u nonghikai ka dei u Manoj Vishwakarma. Ba ka kyrteng jong une u khynnah ba ka dei u Sonu Yadav. Ba la ong ruh ba ki kmie ki kpa jong une u khynnah ki la ai ïa ka bor ha u nonghikai ba kin pynshitom ne ban pynbeit ïa ka jingdakaid jong utu u khynnah. Hynrei une u principal pat u la pynshitom sdang da kaba ma. Ba la ong ba dei na kane ka daw une u principal mynta u la shah kem, u la shah pynhap ruh ha ki kyndon jong ka aiñ jong ka sorkar India.